long tradisyara tiak kasus pang. Ngumur aik siar. Te keblai fibro saya simpat ka step masuk bakamen fibro ti mata kasni ngakam kelut por nomor balai ba ngadon sesnong bat kikun bat ka kemi kikun ti kajing puli mata ka step pan kapeni na ka kitab jung job hi ka kitab jung job te ya ka ikabangi ngima kajing em jungi ka man la kasni tang lada ngi sania bet tang hau blai bat ke jingmut jing perkat bat ki bangi mat ke jing em jungi kan salat bit par na kita ke jing kuslai na ke jing skosi bat na ke jing syap ya lam bakla ki brio bat pinom nget chu ino pin nget bitang yu blai de na ta kada balai ba ka ba ngang mat ke jing em junga bun ki bangan sepeni pi ya kajing jenjar ya kajing syam lanot kaba ngi em ha kajing em jungi baman lakasngi balik ka penlong nga bangan kemen balik ka penlong nga bangan ko samrki na kapur henry ngam don pat ka ba ngala banle lani ngala ban yathu kaba khampalat ya kata kajing jeliu jong ka jingmut jing perkhan kaba ublai terkenra di utip ula na benta jongi tingam la ban percaya kata Andre ka ba latho ha ka Bible but ka ba ngasyam ya ka jing snothu ha bang puli ka Bible but nga perkhat bang puson ya ki ba latho ha ka baro katno nga ngasngo ya hap ya ka jing em lajong but ngasngo kemen hiru ha ba ka thau ya ka jing em jonga but ya kata kajing ben kajing keno jing kibrio baro khot kam semla rung ratang kandiat ru aga kajing mut jing perkat junga ngai po sam raki ban ya ki baro kitu gi nong comments ki ba keno ki ba ben ki ba ko mar ngala adaptif lupa ba kitu baro khot jadi tang ki kam bisnis sudah kimla ban ajing mut leiru kinong ben brio kinom la ban ajing mut leiru lano andre kinang tang ban ben andre kim shimyu i ya ki balaja baro khot kajing em jungki Dina takada ba kesudan be tangga mensim ban kenyang ban long ban daj ya ban daj ya kita gijing keren andre ban long dom long duki long bitar tang suyu asngo bakeren ni kono gijing syal long bitar katu bar khoj kadehi kaba kitip khamba maki namar bakinom la ban ajing mut lano ru ya ka imlang salang kumno bangin ngin le ek babha kumno bangin le ek badai kumno bangin em hakal ti ka babet kumno bangin kamai ka hok sikantian kat kum jung ble kani baro khoj kadehi ka jing sa ilam bakla ngamla ban keno ya kitu ki ba komen sa daki tensi lani ki baben ki bakho ngamla ban keno ekiru namar balai ka don ka ek ba salendet jong kata ka jing sa ilam bakla ka ba penlong yeki ba kan sniu ka mansim jongki la ne ban le keno lenti ke bom dei de na takadau ngam semla la ban theu yiki ngam la ban keno yiki ngam la ban keno ino ngang keno ila dia dei mangahi basniu keno ila dia dei mangahi basniu namar ka jing sniu jonga am ti de na takadau ba ublei utamju nga de ka jing sniu ka jonga hi ba ublei usapan sitom nga de ka jing sniu ka jonga hi bang sayo ya ki ba ngama ka jing em jonga kat adu mentaki kelimat dena takada balai ba ngakmen ngasngotenat ya ka ba ngasem ya ka jingjenjar ba ublai terkenrat utenju ka mensim jonga ngaya kemen halakisngi namar bali ngadi hok hi bangan jenjar kini ki bro ngadi hok hi bangan yo ka jingjenjar bro namar bali khnang ba nganduk emno ekalenti ka ba khnang bangan dup ya kalenti ka badai dena takada ba ngayai puli ngayai batriang ngayai puli halakisngi ngayai hikai yaki kun ya katengah da ka Bible da ka anjung bahlor tam dena takadau ngam chamna don keno ka jing buri lani ngam chamna don keno ka ba ngakwa ban lendet ngakwa ban ba kibri kin teplot baro kamut kai ka jing syam ka jing emjonga ngakwa ban yathu ya kata andre kanang jrong ba ka story dena takadau ba balai ngani ai puli kat panganang em ngani slaperthai ngani ro tang yu ublai dena takada ba kino ki ba pet nane ki ba pet kan ka video ka
bangang pelat mo badeng do todong te mentang ai Archelaus do todong ka kerteng pura junga te de no takada bali ba nga ai mensim ya ki prado prasna majong ki prajat prokong lajong ti jar ki ba sngowi hap ya kini ki jingkran bat kini ki jing ai jungmut ki jonga ye pi iwe ngan ong ye pi to ye puli halaki sngi ya bible bat ye ka ek ba pi ui bat pi syam haka jing sngotu haka bor perkhat jong pi ki bangang puli bat nga hikai pi na kamta kumno ban bahai ki mang salang na kamta ki jing em jungi ki mana kasi dena takada bang la pun kre kariti penyai syam nga ublei trakenrat ba ais ngobahai nga nang taka an suka songman ublei trakenrat ba ais ngobahai nga te ngadon ban nga te nga ongi ki yapi iwe bape kan YouTube channel jonga rada pi as ngotanat ban pe kan YouTube channel jonga na kasngi hakisngi bat hadu ba pi bor khot pila shai par bat pila sngotu ike bor khot na taka baha kai mlang salang jongi te ngan sami sebar bat ngan sa khot ya kawai par kajing hilang kapa ngan sepun sngawi pi bor khot kidon ki eki bangang la tho karpang na kamta ban pon bahai ki mlang salang ba nginom sya elam baklasu namar ba ngapet menta ya ka eka jing ja ka haka imlang salang jungi kalang hiar arsut te kanang hiar arsut halaki singi te dena takadaw ngas ngosi elam marwai habang ngas ngosi elam marwai ngamla bali te ngakan ma be tangi ublei namar ba ha ublei kamdon ka jing bomla kabala sudah bat kamdon hiru kalenti kaba ladangi nget hublei kamla ban urlong hanre ladangi nget hublei kaba urlong sudah baro bat kabala ban long sudah baro te dena takada ba ngimde ban sa elam bakla hano ngide ban nget be tangi ublei bat ladangi nget ublei tole yakani to da puli ka bible to da perkhat to da puson ban lada phile kata man la kasngi ublei usawan ka jing em jong phi bat usaweng lut ya kitu ki jing lengkom jong ka jing mut jing perkhat ka jing em jong phi ka bates te ya ka to ka jing mut jing perkhat jong phi ba teng phi sngo kumban yam hala marwei teng phi sngo kumba long marwei phi sngo si hala marwei haba phi siam kino ki jing rane phi don ka jing pang jing sistem iba malumala andre da ka jing sir da ka jing tieng kanang ban su ya ka to jing pang jing sistem jong kamet kapat jong phi te da ka ba pisania tang haublei bat da ka ba pinget tang haublei haba phi don kano jing kia ha kamet kapat jong phi la ne ha ka jing skau sitom kamet jong phi duai ublei ndu kamsim pan hukum no ublei pliet ka baibor aliang pan no ublei kamot ba unweng no eki jing skau jong phi ha ka jing em jong phi ha kamet jong phi ya ka jing pang jing sitom bat un sanyat ya phi ya ki jing pang jing sitom bar khot ban un sapan skam ka kamsim jong phi da ka ba phikan ma wi ublei mit la bar step ka de ka rukom yang ki brio kat bangin em nging sla perthai ban aingu aidam tang ya ublei te mantangan puliano na ka kitab jung job nakal nong ka balai puai ka dekot ba arsan ladang ala chat kemen namar banga bun kaspa ni namar ba kakti jonga kayo sibun ladang ala kemit ya kasngi haba katengsan ne ya ubnai haba upernai bat ka do nut jonga kala sya phon hari bat sentur jonga kala do yala kakti kaneru kan jendala long ka kampoman badai bansya pensitom ha kinong bisar nabang an jendala le syukur ya ublei haneng ngimdei ban perkhat halaka donut mo ba haka donut ba yaki eki bar khot ya ndangi la don ka spa ka phau ka mut ngila khamen kani jing kar khu jung ble kani ka de ka jing trisi tom jonga kani ngimni on perkhat kita ki eki baro namar kani ka jing perkhat jungi kita bar khot ka dehi ka jing syukur yu ublei namar lada ublei kar khu ka mut ngim jendala yo ya ka spa ka phau ngim jendala yo e ka jing start ngim jendala yo e ka jing ko jing kya ngim jendala yo ya ka kamai ka jik bobet bobiang ngim jendala yo ya kamet ka phat ka bakot bakya te dena kata kadau baro hi kide kijing karku jong ublei tingim de bon perkhat kumba ujob utho haka kitab jong ujob kani kari kijing tho ka ba ujob hi u yathu ya kijing sisa baro ba usiam ka kijing em jong kani ru kan jendalalong ka kamboman ka badei ban sya pensitom hakinong bisar napa ngan jendalale syukur ya ublei haneng ngam jukor ko haba jot uba isi yanga
kata kade kijing sisa namar balai nga ha kijing perkat jungar ngam kwa rebangan ben lani ngan kerko ya uta ubri uba isi yang ngan kerko kelayu ngam kwa bande umta ngam kwa hiru ba bangan ong yu ublay ba uta ubri unyo kabainong ngam kwa ban ong umtaru namar balai ubri udai ubri hi kat bangi nang dei ubrio ngidan lagi jung duna kemut ngimdei ban ya thau ya kejing duna brio dena takada balai ba nga im hala marwei bat nga sngaw hala marwei nga sngaw bangalong marwei namar balai ngam nga perkhat be ba amdan manu ba sngaw thu ya kejing kran junga bat nga perkhat be ba amdan manu ba pediang kejing kran junga namar balai ba nga sngaw tanat bangan puli ekten jung balai bat nga kemen habanga puli ekten jung balai namar ba nga sngaw thu ba haka imlang salang jungi barok khot habanga kan mau ya ka tien ku jung blai ya ka bala tho tien jung blai ti ngai i ba ka imlang salang jungi kamya kat kum ka jing tho ka ba ublai hi ui ka yingi ka khlam ya da kita gelenti hande kanang yelam ba kala pan ban da ka ba nget iki jing hi kai jung kan ka perthai de na ta da ba nga perkhat ala di ngas ngau bet bangalong marwe ban ngas ngau bet bam danong kersian ringa dena takada ba ka jing thau junga ka YouTube channel kumba ki kano ki ong bang kwa ong kamai pisai kamdi kataru kamdi na kam tak pisa namar kam don jingmut hiru ngatre like kam sau kam yela dia ni kam don jingmut hiru na kam tak pisa handre nganang duk pat adu mentaru nganang duk pat mantang sa kani ka yeng ka ba jot ka ba pay ba kamde ka yeng jongaru namar nga serdap ikan ika yeng jung ki i pranong chung snang tidi na takada ngamdal ba ka jung snow fair de wal da nga duk ru nga kamen pan wal da nga kerdu ru nga snow bahapan ti bali nga snow ba bali ka nga pho sam ke bali nga kamen ngam sim ngam tip shu bali namar tang ublei batip ti manta ngan pulia sa kani ngam jukar ko haba jot uba isi yanga ne nga shat kamen haba ungat ha ka jing lanon ngam semla penle pap yala ka sentur jonga da ka bapan kwa ya ka jing em jong u da ka jing tim baro ki basyong haying jan jonga kitip bat amdan manu ya uba ngam semla pen kedang da ka do unong wei semla sa amit hasuro ngala pli reng hang ya ki jing khang jonga ya uba let jing let ngam semla set yala ki pam kumbali ki wei pan ngam semla buri badang juburi ding takadaw ya thu bat mo kibrio ki kinang ya dom ngam semla set ya lagi pam kumbali ki pan dah ka baburi ya ka jing boman hapo ksadam ndai ban le ta mo dim ai pluk plak plat bet dina takadaw lo pi plat bar khot ki tu gi jing perkhat gi jing kuslai jong pi kamut tip lut baro na tip lut baro ki tip kita ki batip namar ki bakano epi ken ket makipan ndai baket mangi namar beli da ka ba phile kum tane ye ka ba phidon namar sim jong phi nei ai bit pluk plak plak isabar kamot kan khoj haladi pin lait nya ki jing tension ki jing kuslai ti da ka ba phiset ya ki ba phi phila le la ne da ka ka ba phi perkhat boman kamar sim jong phi bat bisa kran sniu ye ki wei kamot kato ka ne ya phi hanre da ka ba phi pelait dut por par kamot bar khot kam bilut sabar kato ko jing sniu na phi bat kita ki ba pet ba kano ye phi ba ki kit maki dina takadaw bakadi banlong kumta tiel da phi yai buri pade kane phi yai kano ikiwei phi kano ya kiwe ki jai benrio kamot kane hi ka kit haladi ti dina takadaw phimni ban pet ino de ban pet kong yel dia ngayit khmi shoi ka musim jo ngapet shoi yel dia namar dak ka banga pet yel dia ngong me badeng wojule paman holi me nang ban le aluki me nang ban le alsap me nang ban kano ikiwei me nang ban benyi kiwei kan mau me men sajot nga kedew yela dia nga kedew yela dia badeng dina takadaw nga pet shoi yela dia ke pet yela dia tinga ndanga pet yela dia ngai i bai ka pertheiru pleng kalong ka khampalat bani ka banga nga siampan namar bele ha ka jing perkhat junga kanang sting bha ladang inget hu ble ka sting bha ban penbe ikini ki baro handre hada banga pet ka perthei pade namar bakim phai se ublei na du ka do not ko jongki takada ngi i baki pen kalanya haju handre kalanti pede ka bade bi tang sikam handre manta pede ki pen kalan jalebi naju haju wat ukhlung ru latip lut ya kani ki jingle jongki takir ba pen kalanya kata kalanti pan
wat ukhlung ru utim dena takada ba utrai sukres ong sha ki khna bakinwan sangamo namar baliki ka khamsuk ki khna bania ki breu ki ba arsap ki bom tre bania kalti ba bet kasuk ka jinglong jong khna wal ada umpatip ya ka eru andre ka jinglong basida jong ublei umap bat wisne ya ki namar de ki khna hi ki banang khot ka jingmut jong perkhat bat ka jinglong marba kim patip ya ka Henry banya ut breu bala tip bakwa bania ka ju si ka ju kalti ublei umap dal leiru ti manta namar ba ngating ya upat ba namar ba ngating ya upat ba ni ba ka jingben kikur kijat ka pentrim yanga bat kumta ngala su ngap jar bat ngamnut mi su sabar bandadon uwei uban ngap yanga lakut ka jing saksan jonga manta ai ba ubadon bor badon bor tam unjubab yanga ai ba unong mudui unsei yala ka jing keno da shisha ngan kit yaka haki terpeng jonga ngan da phong yaka kum kapang sngan ngan da ai jing ken ha ublei yaki kam jonga baro si jing im kum us iem ngan salet yakandu ya kiktin ujob kilakut kani kiktin jong ublei ti kai ka ba phi sham ha ka jing im ka ba man lakasi bat ka ba phio msim na ki jing kran jonga la ne phio jingmot na ka jing hikai ki banga nga hikai phi ti to nang yai snap to nang yai pet to nang yai like yai share subscribe kani baro khot ka de hi na ka panta ka jing bha jong ka imlang salang jongi ti ngam don ban ai phi namar ngadi bru bodok de na takadaw kawai kasngi pian sa ki kam ki ba ngang sapin da kanuksa ka bahai phi namar kai ka badon ha ka thong jong ka jing im jonga kampat kot tangkat ne kanang jrong ngam tip ba lada ublei unang ai karta ba jalan yang bangan imtemen songpra songsang katkum ka hukum go jong ublei ti kamot nganang hikai su sibon ki baro kat ka ba ublei as ngo bahaya ngan pensai phi ngan hikai phi namar banga it palat ya ki khon kabri unyutrap nga it palat ya ki parado prasna majong dena takada ba hadu menta kat kum banga ngalong menta nga sngo banga long marwe Henry nda ngapet pat ya ki don ki ba it bathon bat ki bawni kendo ya nga yu man sim bat nga sngo komen ba pleng nang don hi kiba nang bat ya kanyam krukom kiba nang bat ya ka hok kasikantian katkum kum jong ublei don ru kiba nang nget skam ha ka jinglong tanrai le jong bat kiba nang bat ya ka ktien ka thali ka kran khana ka kolsor ka dustor le jong ba ngingim de ban pankhen dali le ru namar ba ublei hikai hi yangi ban le anta ya ka knya ka khriam ti ka knya ka khriam ka le niam le rukom ngim de ban klat dali le ngem day ban klat le namar bale kini bar khot ki dehi ki banta ki ba ublei ula ais ngo bha yangi ubrio ban ngu bandam ban ye duai ye ublei trekan rat ti dena takada ngem de ban ya theo ya kata jing long brio jungi kamot ba bale banga ngadom mi kinong yelam namar ki yelam bakla ke jat brio lada kim yelam bakla bale baki hikai tang ye kabakut ye kabasdang kimla bani kai dena takada ba ngamla ban keno pat ru ye ki ba nganda pen isndon ye ki banda mudoi sndon ye ki kanomla enga bangan long ta namar bale ba ngasngo thu hi kane bor khot kede jingla ka jung blei kamde ke jingla ka jonga ngamla ban kop sorong nala dia hi ba ngala manga nganget bit bala ublei nganget bangala baula ublei yanga dena takada ba nga sa shai ki bor khot ki sap shai namar kani ka jing im jonga ngala ya aslam nga laburi ki bor khot ki jing sha bor namar ba nga perkhat ngalong artatien yele dia ngam sngotu hatu ublei ula thrai bangan keren ngan shai kumni kum bangalong menta Henry arp santali kisnam nga ya kani ka jing im bat hateng nga ong bit bangan li sa no marwei wat iki khon wat iki tengaro nga ong ban i no Henry ngam semlala ban le kum ta namar ba ublei sha pat yang bangan buri iki baro Henry hadu ba nganda pau sendon sabar hadu banganda pen mi sendon iki baro bat menta nga sngotu ba pleng de ublei ba perkemen ki musim jonga de ublei hi ba penjin jar hak nga bat de ublei hi ubalaften ti nga hadu kane kalimat ka ba menta de na takada ba nganang yai keren hi ngam kwa araban ong bit ba ngakwa nam ko aburam le ne ban mi la ne ban lit nya kibriu ki ong balai ba phim penlong da kajing ilang balai phim ki kanto kumta ngamla araban ko ngo ipi kibriu
ngas ngap be tang ye ka ka ba uble terkenrat hi ong inga bangan hikai pi da ka banga hikai pi ladang ali tangkat neru kala biang inga namar ba uble hi ulatip khambaha namar unsa wan bat unsa rung haka donut ka mensiam jong pi bat unsa pen syai pari ya ka jingmut jong perkat jong pi ka mensiam ka donut ka jong pi ti tang uble hi bala ibadang imla ali ai nga duai bitang uble de na takadaw ba halakis ngi to uble nang yaidon lem don rakat bat kani kejat bendriu jungi kejat bendriu ka ba labu lamang labah kerpang da uble terkenrat bala ai bah ai bantai kani ka kendau ka siap jong kikun kebriu nyutrap ya nyutrap ti hakawe kesngi uble hi unsa peni tali ro ya kani kejat bendriu jungi da ka jing it bar ka jing subon ka jong namar bangilamat ka jing jenjar de bangilandat hi Dei bengi lendet ya uble terkenrat. Dei nang terkadau bau penjenjar hot tingi. Ti ladang ngi long kiba snotu, lani ngi long kiba perkat, lani ngi long kiba syampang. Ti hakawe kasngi uble penyeteli ngi kam don kam yano ban khot bat kin samani kandu hi kin sai kran kin sai khana bat da kajing it hi ngin sa job ya ka perthai barok kowe. Ti bat kibrio hakap kaleng ka perthai kin sawan bangu bandam ha uni ulum jong kikon kabrio nyutrap bat kin sa pankraw ya kerteng bat kanam kaburam jong nyutrap namar ngila jenjar hop baro udoli udu yong la pensitom stat ya kikon kabrio nyutrap andre ngatip ya kata andre ngamla bandi ngadon tang halamar wei bangan perkhat bat ban duai ublai tangatahi di tangkini kentian kublai sibon ni pi baro ki bakersian ya kani ka YouTube channel jonga ngamla klem da ai kublai karpang ye pi baro khot ki ba kersian ye kani ka YouTube channel jonga te kajing kersian jong pi kanang ai mensim yang bat kanang pensai pari hayau pau ya ki ki ba ublai terkenrat hi uhikai bat ya ka donut ya ka mensim ko jonga ba ngan pasat lem ya ki jingmut jing perkhat bat ya ki jing ai jingmut ki jonga kat bangala kum ubrio habangan ang im kani selaperte ditang kini kentian kublai sibon ni fi bro